kerana halor ka kabor ka ba orang ba udan hab halor ka samla lajong kumno ba un pen la kabor ka ba kraw ka ba udan halor ka samla lajong mentape bon ki perlau jingi ki bape je ka phira channel se ki bom patip ye ke jing shisha habaki ya dom bat kasamla pe kasamla ka sniu kutin ka sniu junglong kasamla ka le bomon ki teng kawan kendu teng kawan kendu pe ka bon ki ki kenrum ki kenram ki jingkul mar ha ka jing dei samla pe kan ni kasamla kam tre ban pen long ka pan pen thiang ban pen sengutunat ya kata ka jing dei samla lada kamon ka le kum be palat han lada kamon pat ka le kum bomon bat anda kalau mon biang pat ka sukro ya usenrang pat ungap bat unget ya ka jing kro ko jongka mentah bon ki serang hakum kani kapor hakum kani khlimat ki ya ki shu ya isha sitom ki shu ya yam ki shu ya sungsi ki shu thang mensim mensingi bombang ja bombang trei bombang kta bat ki jingim jiki ka susa ha ka dum ha ka pisah ha ka lenga ha ka jingdum ka jumut ke jing perkat bat kimla ban lei eru em ya kani kad ba ong ka kentei ki haban ko ongu kad ba ong ka kentei ki haban nget ya ka jing ong ka kentei hakum kene klimat kalong ka jing kulmar pet kata lada ppi sa barabor hakum kata ka jing long ka kentei pila le ka babakla bat kata ka jing le ka jongpi kapan pau ya ka jing telot jengpi kom orang ba ubamla ban sim ya garai ubamla ban te lakam ya kanu ka jing le momdei le ni kanu ka jing tes ka jing tenju jong ka kentei but kan mau perlok balada pi long hagane galanti pimla ban tela kam ka samla kale karkat ba moni pi sha be ni pitip ka kan kan omnang ban buro mi pi lanu am kan kan omnang ban buro mi pi la sha la si pi bersmar bhai gini waju ali utle ka kan ka bala sidut tela kam bat le igene pi singap bin no jar anda pi sungtu ba pimla sha shu ong ka kan pe be ye nga i pi ngadon jumut ipi han le bele pi le kum ni nga teng pimon inga lada pimut ban le komni ta ong ngam kwa ban sha ya kan ni ko jinglong ko basni ko pi ngam kula ban sha ya kini ke bro lada pi e jenga ha kalenti ke badai andre lada pim tre ban e jenga la biang ngam don kam chu ipi kani kan kadai kabor ke bakongsan kadai kabor ke basya ba pikum urang ba pidan mat ka kethei kam kwa ban singap ya kum gene ke jing ong namar balai ka kethei ka kwa ban kontrol ya orang ba andre pim dei ban ali bukan kontrol pi lada kale mele pi berngem bai bat pi bai keren khor de kum urang ba pidan kam ban pen i ka ya kata kabor ba pidan ye kabor ba pila ban i no ka lada kam le lada pidan ye kabor ba pi kloi ban le no la ka jong kalenti lada kam pen i pi ya kata ka burom lada kam pen i pi ya kata ka main ai lada kam pen i pi ya kata ka jingi ka ba pi dawa bat la da pi pen i kata kan kadai ka bor ka barang ba ka ba sisa ba pi kloi ban i lada kale mele kata kadai ka borang ba ka ba sisa pidan kam ban le ya kata mentah le kumni ong i kapet nga i pi nga burom pi hanre habang ngapet pi pat pim jupen i nga ya ka burom pim jupen i nga ba pi nga ngam sutunat ba pi le ya kane kalenti te ngap khai ma pi ngan ai por pi mata sitiu pi penbet ya lade ya kane kejing bakala ka jong pi penbet la pidang kwa ban le ha kane kurkom nga le na ka jing im pi bat ngam don benta shu ai bar ka jing im pi wat phone wat tek shu nga la biang ngam kwa shu pi lada pi pidang i nga pi don kam nga bat pi sngo pi i sisa nga te penbet bha ya kan de jing le jong pi bat lada pi sngo ba pidang i nga hakipor ki badang wan hapo siteu lani hapo arteu safo nga bat ngin saya keren ya ki bro menta haba pi ong kan ka kente ba pin ipor ka siteu attraction grow in space kata kemut ba pet ki jimuntai ban kong kolong ba pi hakitu ki por ka bakale bomoni pi te ka namar ba pi kro ka pi text ka bat pim ailat te bahkan tebe ip pet ya tu video ba ong ka jimba kala ki senrang ke ba pen hiador la kemain benta ban kong benta ba aru kolong kumju sapet pidan em ki jimba kala ki ba pi kum serang pilale hakum pilale aga jing dai samla ka jongpi mentala da pilale weng no ikitu ki jimba kala le pada kumboi kumbala ajumut hang tu te menta haba pi ong ka ba kadai ban ba pin sngam ba pim phone chu ika pim tek chu ika hak kini ka klimat ka kentei ka samla menta haba pinur ban ong ka kentei ya kani ka kenten ka sas ngutu ba pidon syai ga bor bat bakam dei ban le kai pi bat kata kan kadai ka bat kan saburam si syai pi la dei ba ki syai pi menta hakum kani klimat perlok ngan ong pi ba pet lada pi sngap no bat pi berngam ka bakan i no ip pet
ka kan thei ka sam no phim don kam chu pon kro kani ka kerdan jupi ka kiu kesan bar kiu halor mata phia ban sim biang pat ka bor namar ba ka kan thei ka sngutu ba phim kro chu ika ka sngorem yalade ka sngorem babalai pendam su hanga ka sngorem babalai ule kumne nga hatu i chu moy nga lani hatu balai ulayo samla shawe lani ka ka bal aja ka jingim ju ba klem pendam su nga manta kan ka kantai kan sawan pe ip balai balada de bak ip ka sawan kro ip balada kam chu ru ip kan sa be yalade hang ne pi te pi la ke sholot bat ka man ka ikter ju pi kala ke bat hadin habut ba pi kendu ka kantai kani ka samla jumpi lani kani kan take ba pi teks baya kelur barbor kan sasngo ip ba pilong shisha ukshan rang ubudan ye kaman buat ubudan ye ka iktiar mata ka balai abasau balai pide ben le ya kata pide ben ino ye kanu kan take ba pide ben aji kai ye kanu kan take namar ba don sipun ki perlok jangan jan ba jangai mensua ki omno kesan ni ngala elaj bak ni kan take lani ngala kan take kami isu inga kele bomon nga su im kedikiat nga su im kani nga su im katai don ki ba ong ba ngam nang su ban ja ban tre ban kata ru ngam nang su te ngala aji mod ki ong ba pide ben berngam ban no ika pe lada ka pi kan sawan pai handre lada kam pi pin sa suk man sim bat pin sa sungutu ba kam don jimut sisai pi manta ai por ka sitio leni arteo balada kam phone hapo sitio bor pidon pedeng ke jingkul mar jimut ba ka jing sngo lang kamen sim hadin sitio hadin ba pila sngutu ba kam phone pi ba kam wan pai pi pisa sngutu ba kani ka kentai kam dei ka ba na ka banta ka jingim jopi bat pin salong light luat ba pis ngutu ba kani kan thei ka super dan kam ba kalai pi bat ka jingim jopi pilala ban ya no la ka jong ka jingim syakmat te kani ka thei kan salat no na ka jingim jopi bat pin sahun bat pin sasuk musim handai sampai itu video bong kejing bakala usrang ki ba pen hiador ya la kamai na ta ka daw perlok pidai bendon ya kani ka bor namar kani kalong ke bor ka ba konstantam ka ba pi urang ba pidon ya la ka samla le ne ya ka kan thei ka ba pi yalang te kulis bun perlok la pim pat stop hai kani ka e ka bang ong pi bu e ka komen hapo bat sa share sikit perlok jupi ya kani ke jing ajumut na ka apira channel kan kanam bakin tip ya ka e ka ba ki de benle na ka bata ka jing pha ka lawe juki na ka bata ka jing pha ka ri ba ka jai bre jingi hapo ka bi mi tram kulis bun perlok